Te hello paralok baroh, te mynta ka sngi ka trai kan don biang ka new update lane ka new event lane ka new style, ka new, kumta mo, ka new video. Te ai khublei biang sa shisien pat ïa phi ha kane ka YouTube channel jong nga, i Bah W2K Gaming. Te kumba phi ïohi hi hangto hapoh thumbnail ruh ba kumno mo ban long kumta ken ban show emote speed kum kito ki. Oh man, kum ki, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Kum ki kubar mo, kum ki PC kumto, kum ki PC ha por ba la kai game, oh, ki show emote speed. Te mynta ka sngi mo, hooid. Kumba phi ïohi hi hangto hapoh ka dur lane hapoh ka thumbnail mo, ba kumno ba ngin show emote speed lane kum ki PC player te bad kumno ba ngin show movement speed, ba ngin leh movement speed ruh mo kum kito ki PC player hi. Te kaba nyngkong ngin ym pynslem re namar hooid ba bun ki video jong nga bun ba ki shu slem tang ba nga ïakren kumne kumtai te hooid. Lada kito kiba la tip te hooid sngewbha wat ym ïa beiñ re, te nga pyntip tang ïa kito ki bym pat tip, te kiba la tip te wat ym ïa sngew ei ei re mo, te shu like shu comment ruh khyndiat, te kito kiba la tip te chol kan ïa ïaid noh shaphrang. Te peit kaba nyngkong ngan pyni shuwa ïa to ka movement speed mo. Shuwa ngan pyni ha trai mo, kham suk mo. Free Fire. Peit shuwa kumne. Shuwa lada phi kwah shuwa ïa kato ka long ïa kato ka movement speed mo, kaba swipe sudong sudong kumto. Dei ruh to kumba shu peit nang ne khmat kumto te. Peit ba nyngkong tang ïa kumto, kumto, kumto shuwa ne u ba long kumban da text message, peit. To, tang kumto hi ka la long, te kumba phi la ïohi hi trai la pynsngewthuh, peit. Ïaid kumto pynkhai sha ka dieng sha ka mon, te nga ïohi ba ki don kine ki emote mo kine, peit kum kine, te peit ïaid kumto. To kumto kine ki emote sa tan bad shaphang shapoh, te peit ka la ïaid hi da la dei. Te kumto hi nga tharai phi la sngewthuh, te lada phim pat sngewthuh ruh sngewbha sa tag ïa nga hapoh Instagram, te shuwa sa follow ruh ïa nga hapoh Instagram mo. Peit kaba ar pat, kaba ar peit. Shuwa mynta ngan leh shuwa kaba biang te peit. Ai shuwa kumto te sa tan ïa une u joystick kumto. Te peit sa leit hapoh setting te sa ai ïa une u joystick te peit sa tan kumto ka la long. Long ka la speed, peit da tan ïa une u joystick ruh. Ka mut ym donkam shuh ban pynmareh ne ban pynphai ïa ka phone kumne kumtai mo, peit. Ka mut la kwah ban show movement speed tang hajuh kumto ruh peit la long. Ha kumto ruh peit la long. Te kane ruh nga tharai tang kumne hi phi la ïa sngewthuh te peit. Mynta ngin ïa poi pat sa sha kato kaba ong kumno ba ngin show movement speed kum ki PC player mo. Shuwa. Kawei kaba nyngkong mo, lada phi kwah ban show emote speed kumto te phin hap download ïa uwei u apps, sa peit ngan pyni ïa phi. Phin ïaid napoh u Play Store, nga tharai phi ïoh hi. Plie ha u Play Store. Hangne. AUTO. Te u la mih hangtei nga tharai. Auto clicker. Auto clicker te. Nga te nga la dep install te shu peit kumne. Te lada phim pat dep install un sa shu ong hangne jaka open jong nga te un sa phah install. Te shu install ne te sa plie. Peit. Ne. Nga ai shuwa hangne namar ngam pat ayu re. Te peit open. Te open hap ai okay to ma te phin hap on hangne. Te une phin hap on mo ne auto clicker. Peit allow. Te ai allow hangtei. Te peit lada phi dep on shibun, lada phi ai kdang kane ka mut un mih tang uwei, lada phi ayu tang kane peit. Phin hap check saruh hangne hapoh setting ne, ne phi ïohi trai setting. Te peit hangne phin hap, namar hangne trai dei original un sa mih beit 300 lane ei ei kumta mo, te phin hap shu sang, phin hap thoh hangne tang 10 lane kumta, 10 lane 40 mo peit. Ka ong long kam lah ruh ban pynrit ïa ki sakhon la hajrong 40 sakhon ka mut. Phi lah ban ai ka long te ka long beit lada phi ai tang to ka mut kane, hynrei kane pat nga ong ïa phi ba kan ym best mo lada phi ha por ba phi leh kai pat te phi hap ai da kane kaba ar kan kane. Kane phi hap ai da kane. Te peit kane ka step kaba ar pat phi hap ïaid sha hapoh setting kumne peit hangne. Te phi hap ai hangne ai wei tang 10. Namar hangtei ka mih 300 millisecond mo. Te phin hap ai tang 10 te hangne pat. Hangne ruh kajuh hi phin ai tang 10. Namar phi hap ai da kane ka step ba ar mo. Te peit kumto hi ka la long te. Te nga try tang kumto hi ka la long te. Peit ngin hap ïa hang ai noh hangne ha enable. Te lada phi ai hangne enable phin sa ai hangne new confirmation. To ka la long. Te ngin mynta plie noh, ngan ïa plie noh ka Free Fire. Ngin ïa check ha ka poh ka Free Fire mo ka long kumno. Te Oh man, lada ai I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Te long la bun. I'm starving. Te ïa ngin pyni ïa phi hapoh ha jaka training mo, kan long kan kham itynnad ne kan kham i best kan. Te peit. Free Fire. Te peit mynta ngan pyni ïa phi hangne hapoh training te peit. Kaba nyngkong phin hap ai ne uba long kum u plus peit ai ne uwei. Nga phin hap donkam ar tylli mo. Te phin ai biang sa uwei peit. Shu buh une uba ar phin ai hangne. Une uba nyngkong ai une u mut te. Tang kumto te peit kaba te nangta pat sa ai noh hangne kumto. Te shu buh lada phi kwah bad ha ka por ba phi lut kon. Leh to. Te sa ai ne kon. Kumto te lada phi kwah ban pynjah ïa kine ki nambar phi lah beit kumto. Te to ki la jah te sa shu ai beit noh kum na utei uba long kumba play button audio. To, te kumto ka la long. Da ha por ba phi lehkai ki custom ne ki ranking phi lah ban leh kane, na ka wit re ne. Peit shu tan kumne ha kyndong. To. Na por mareh ruh u long mo, peit kumto. Tang ba mareh re namar ba u dei ïa une u joystick. Te nga try ka video ruh tang kumne hi phi la sngewthuh te lada phi kwah ban pynjah ïa kine ruh shu pynjah beit kumto. Kumto te ka la long te phin hap ban tang kumne hi. Nga try phi la ïa sngewthuh te ka video ruh ka la kut te ngin sa ïashem pat ha ka next video te. Lada phi ïoh jingmyntoi lang na kane ka video jong nga khyndiat khynsoit te sngewbha sa ïa like lang bad share lang bad subscribe lang ïa kane ka channel jong nga te. Khublei shibun mo. Te lada phim ap khyndiat te lada phim ïa sngewthuh te sngewbha sa tag ïa nga hapoh Instagram mo. Ïoh lehse nga dang lah ne em ban reply ban jubab ïa phi ïa kita ki comment ïa kita ki jingkylli jong phi. Te tang kumta hi nga la kut, khublei shibun.